Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka step jong ka 30 tarik u bnai Nohprah 2020, ha ka por kumba 6 baje mynstep, kawei ka jingjia ïatyngkhuh kali ka la jia ha ka surok bah Nongstoiñ Shillong, ha kawei ka jaka ïa kaba la tip kyrteng kum ka Pam Phyrnai, kaba dang hap hapoh ka shnong Ksehkohlong, West Khasi Hills District, ha kaba san ngut ki briew ki la mynsaw jur, katba u nongñiah jong ka trok four wheel ïa kaba la tip kyrteng u Bah Stophinson na ka shnong Ksehkohmoit, West Khasi Hills District, u la khlad ha katei ka jaka. La ong shuh shuh ba katei ka jingjia ka la jia hadien ba kawei ka trok 12 shaka kaba don ïa u registration number ML 10 C 1137, kaba dang mih na surok Shillong sha Nongstoiñ, bad kawei pat ka trok four wheel kaba don ïa u registration number ML 05 M 0293, kaba dang mih na ki thaiñ Nongstoiñ, mar ïa poi ha katei ka jaka, ki leh tynrah ha kaba ki bynta ba shakhmat jong baroh artylli ki kali ki la pra. Ïa katei kaba mynsaw la pynkit noh sha Civil Hospital Nongstoiñ.